Perlu dengan pen EAP kita ki arteli ki jaka ya kaba hapu Facebook pa lese lak bandai bandon hakini ki arteli ki jaka takadau gumut ba pila ban yo slam ya ka content monetization par lada don hakini ki arjaka gumut pidi ban soft bet mardar ma soft no kat balak ma nomor ba ki kini kilong ki kide ki issue mo ki ba mi apu Facebook te lengen like baca Facebook te tangan klik behak tu ka professional dashboard kum tu nang ta dengan scroll sapo bat ngin lap ya tu ke bathok support klik ya tu ke bathok support nang ta hang tu pin UI klik ya tu bathok support inbox hang tu klik ya tu ka reports about orders klik hang tu te lada don hang ne gmod ba pin soft bej lada PUE hang ne soft knang ba nomor la bandai badon hang ne ru komod takadau pin yo slam ya ka content monetization pin yo slam man sha invite nang ta bak biang nang ta klik ya tu betho your alerts nang ta hang ne ru lada philap badon hang ne gmod ba soft bej mardor nomor ba hang ne ru ki issue ki bami hang ne gmod takadau yo slam ya ka content monetization nang ta sakawai pat ne lada ka Facebook jung phi ka setting jung phi kamlong kum ne kumod ba pin lai beng tu home nang ta pin klik ye gini kilai tli ki dot sha kaliang kadiang I mean sha kaliang kamon klik ye gitu nang ta hang tu pin UI utu envelope badon u dot note mo klik ye utu kum tu ru pin lap kum ju mo pin lap kum ju ya ka ya kum kitu kini ki bang la dep ong bang la dep patai mane nang ta ka baar pade hadin pi bak beng tu home ka baar pade klik beng tu ka professional mode nang ta klik ya ka tu ka batho weekly progress klik ya ka tu nang ta hang tu pin UI ya ka tu ka batho page support bat pin UI ya ka tu batho profile recommendation klik ya ka tu te hang ne gmod ba la da dei ba ka tho not recommendable ane da kam wei pat mo na lor jong ka ne mo te ka tho da kam wei gmod ka taru ka dei ka wei ka dau ba phi slam ban yo ka content monetization mar ba ka don issue ka profile jong phi but lada ka tho recommendable ro gmod ba ki kin don ki lada ka don issue ka profile jong phi gmod kin mi nalor jong kine pin scroll kum tu bat nalor hadin ba pipet kine ki bala don lupa hang ne gmod ki biang te kan don ka ka bala ban mi tam hang ne mo te lada ka don ka ba mi tam hang ne klik kan pha review la ne kan pha ki don mo ki action ban take action mo lada ki mi hang ne te lada nalor jong kine ki bala don lupa hang ne kine ki recommendation na ki learn about original content kum ta ter mo pat kini support ro kumod ba lada ka don ka ka ba mi tam hang ne kumod ba pin soft ya kataru nomor ba kadai ka issue kataru nanta de pin klik ya katu ga profile status klik ya katu teken ma ba hang ne ru kumod ba uni dak tik hang ne hajrong mak tik hang ne hajrong kumod ba udai banlong green baik kumne ma uneru udai uwe na kidau ba pin yo slam ya ka content la dai ba ulong udon da dash em kumod ba kataru kadai ko na kidau ban yo slam ya ka content monetization na ta kan mau ya kine gi artli lightly ru kine gi banlong baik aktif kumba kilong kumne kum kane ka recommendations kane ru kade banlong aktif nang ta ka monetization kane ru kade banlong aktif nang ta de kane ka marketplace ru kane ru kade banlong bai aktif kum bakalong kum ne ma pi bakalong kum ne te kumot kade banlong bai aktif bai baro te blog kan mau ba ban check ye kine regularly namar ba let's say kila bandon hang ne kumot ba phim kan mau ban check takadau kumot ba ki
kan slam kain ka content monetization ban sha invite na ka daw ba ka don issue ka profile jong phi